Khubor nakaslem Jong Nongsan Hima. Kublay pi para log baro ni pedang subhay pi shiki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga i Florentina sun mat ki Khubor ki long kumni. Kawai ka jengja basongsi, ha kaba kawai ka kali alto, kalahap hariat lumlon, kasurok ba shalong dauki. Ha kate ka jengja sangut ki badan hapo kakali, kentop iway ikalong. Kila do yala ka jengim na bahab shapo karyat. Bat kini baro kidi na kashnong lang kardem. Habayakran mad uba ar mar banyang, ubade uhenman jong kate ka longkmi, kabalahap hapo karyat. Ulay thu ba ka jinghap jong ki hapo riat kade ka jingbam ker ya kasurok. Bat namar ka jingdum loo, kila kumyat lat ya kasurok, bat kakali kalahap no syariat. Kini kisan ngut ki basyong hapo kani ka alto, kide shiying shisem. Hadien bagi pulit SRT, kila dep ban seilut ya ki met yap jong kisan ngut ki bahayeng, kila ya thu ba kim don kam banle ya ka postmortem. Bad ya kami, bad ya ikelung onra ha maupun soyong, banle buram khaddu kadba ya ki laingut pat onra shalang kardem. Kini kisan ngut ki kentop ya kakong Elida Marbanyang, Henry Pusan snem kakarta, Mebanador Marbanyang, Arpupra snem kakarta, Aimiki Marbanyang, Arpulai snem kakarta, kibadei na lang kardem. Kadba ikong Risbun Kurba, Arpu Ar snem kakarta, batu dame banshngan, Shisnem Shiteng, kibadei na kashnong maupun room East Khasi Hills. Kibahayang kilayat hu baka kami jong ini khalung, kadai shnong try na maupun soyong. Kumta ya kamet jong ka badi ikhalung onra sya maupun soyong. Kat bayo ukpa jong ini khalung, bad kakami jong u, ringkat bad upara, onkit syalang kardem bad pendap ya kajingle ni ambakadu. Uwe urang ba ubade unong nya atrok, napo kajila Megalia, ula sya penyap hagoti. Kabalaja ha ka arhusan trik unay tung araja aphusan, ha ka ba kipulit kanong ba agohati, min ha kasni ublay kilayo ban kemno, ya ubadan kiti ban penyap ya ute urang ba. Kani ka jingja kalaja ha Assam, kata kabahap hapo ka Basistha Police Station. Ha kabaya uni unong nya atrok na po kajila Megalia, ubalatip kerteng kum uba Matthias Lingdo, safusan snem kakarta, lalab ba ula klat ha ka jing minsaw ka bajur, na kibinta ka klit. Uni unong nya atrok ulami na Megalia ban ledra ekimar sya Guwahati. Ha kabagi pulit kilayo jing tip halor kani ka jingja, da ka jing don ki bapentip lingba ka iwe ar emergency helpline. Ha ka jing toket ki pulit kilaong, bakala don ka jing nya ha pedeng uba Matthias bat ute ubriyo, ha kabaki pulit kila suba ba uba Matthias ula sya atiet da uding. Ha kabaki pulit kila lap na kate ka jaka baja kani ka jingja. Ha ka jing toket ki pulit kila yo ban kem yo uni ubri ubadon kti nanong ba. Ha ka jing toket ki pulit kila yo ban kem yo uni ubadon kti nanong ba. Kabahap hapo ka Jawai Police Station. Uni ubala sya kano badan kti ban penyap, ude uba sanpu saus nem kakarta ubala tip kerteng, kum u pridalin dahar, uba jukhot kum u free. Bad ula pla ba ude ma u ubadan kti ban penyap, ya uba Matthias. Ki pulit menta kidang toket bania halor kani ka jingja, bad ka jing toket kadang ya chakmat. Ha kawai ka jingja, kawai ka long kami kabla tip kerteng kum kakong inmon sumer. Kalamin sao jor hadien ba ukurim jongka, u kemen po tmi. Ulapom dakat tukri, nagakti ka diyang hadu banda dekut. Kani galaja ha ka artrik unailar, ha ka por kar arshiteng, ha ka shnong, krang pam tadong, kabahap hapo Amlarem Police Station. Kat kum ka ijahar bala ujor da ka khun ha officer in charge ka Amlarem Police Station, layat hu ba ukumen po tmi, menta lakumba kat tu kat ni benai ulawat da wat nya ban penmi ya ka ja hapo ying hapo sem. Wat hadin bakilaya syong ya sa menta la arpunyo snem tam AA. Habayat hu halor kani ka jingja ka kong inmon sumer, kalaong bakalaja kat ba maka bat ukhun jongka u wanmi sumer kidang ya bamja kindet ukpa ularung ha ka kamra shedja ringkat bat ka tukri bat klem krani e ulapom ya ka inmon sumer na kakti kadiang hadu ban dedekut kakti jongka. Wan mi sumer ubadon hangta ula persyang banyarap ya ka kami Henry mauru ula sya penmensaw da ka tukri
hala u Jong u kpatrai ha ka benta ka ngap ka Jong u ki khun ki badan ha ka wei pat ka kamra Jong ka yeng kila yo sngo ye ka jing linyar bat kila let ban yarap ye ki bat penkit ru marmar shawutlen WK hospital ka badan hasaba muswang ka khun kala pentip ba ya ukpa ukmen potmi ki pulet kila kem no bat menta uladan hapdeng ka jing sha tokkit ki dikhat ka PTVC ha ka handru tarik unailar arhaja apusan kila let sha ka jing yalang balakhat da UCO ka Shillong Municipal Board u PK Boro ka balalong ha urban affairs ki dikhat ka PTVC balawan ha ka de ka jing yalang ki kenthop e ka kong Angela Rangat bar ka kong violin pertu ki badai na ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers Association bar ka kong Tell Me Nongbri bar uba E Chen na ka Shillong Roadside Hawkers Association na lor usamla Robin Najar na ka sang KSU ude udukhat hakane ka PTVC hakane ka jingalang balakhat da UCO ya ki dikhat ka Provincial Town Vending Committee ka badai banyakran halor ka jing bam yolut ya ki Certificate of Vending ne ki COV hadien banaklyang ki basong di madan kilapan pawe ka jing persya jur ya ka office ka municipal bam shumla ailut ya ka COV haba persyang banyakran bad uba E Chen udukhat ka PTVC hadien balawai ka jingalang ulay thu uba menta karai kami na kani ka jing kendo ulang kalong banle ya ka jingisuk haba persyang banyakran bad uba E Chen udukhat ka PTVC hadien balawai ka jingalang ulay thu uba menta karai kami bana kani ka jing kendo ulang kalong banle ya ka bayasuk lang baro ki basong di madan ulay thu ru bakitu ki bampat yo ka COV kindang yai kren bat na kalyang UCO ka SMB unsa khat biang ya ka PTVC hakini kisngi ki banwan ki basong di jing de hakandai lat kidang dan bun ki bampat yo ya ka COV layathu uba I Chen nalor ka taw lapan pawru bana kalyang ka jongki ki hun ya kani ka jing lang namar kalayat be ya renti na kalyang ka kong Tell Me ru kalapan paw ya ka jing sngo tanat shibun halor kani ka jing lang bat UCO ru ulaong wa unsa khat biang ya ka jing lang ki pulit ka mausan ram minha ka handru tarik unailar arja apusan kilalap ya kawai ka medyap ka badai jong usamla kershan bok marngar arpu isnem ka karta ubashang basa hapo domthring mountain southwest khasi hills district nawa umngi na kawai ka jaka balatip kum ka pongtung kat kum katulong khubor na ki pulit layat ho bakat kum na kakai pot na uba Droswell Lingkhoy ubadi ukpa ulai thu ba u kershan bok marngar ulaja arngai na do ka artarik unailar arhaja apusan badminta ha kapor kumba shposh teng e lalap no ya kamet jong u banna kaliang ki bahayang hasam kila pendikna bagate kamet yap kade ka jong u kershan bok marngar ha kabayadei bat kani ka jingja UOC jong ka mausan ram udang penlong ya ka jing tokit bat ya kamet jong u on IT sha ki bahayang hasam hadien bala pendep ya ki kam ka Hills Farmer Union ha ka hnyo tre unailar arhaja apusan kalalit banyakendu ya u Chief Executive Member ka KHADC uba shambor lang ranja bandawa pendu no ya ka jing ot kilo habakren chakila pathai Khubor uba Commander Shangplyang uloong bagani ka jing ot kilo ya ki marrap kalong ka jing sha khnyot ben ya ki nongrap namar watladon ki marrap ki bampat utru henry kila sha ot kilo uloong baka jing kendu menta bat UCM kamshum na penhun satya ki nongrap namar baka don ka jing ka wangkti hapadeng ka sarkar bat ka KHADC da ka bakno iwei pat bat kumta da ka jing bitar uloong ba watle politik ya ka kam yap ki nongrap kakong biulin pertu ka Presiden Jong ki basong de madan kala kerpat ka sarkar bakan somha ban aino ya ki COV sha ki bampat yo ki badai hok ban yo ya kani kakong biulin pertu kala penpau habaya kran berkilat pathai Khubor minha ka pratrik unailar araja apusan hadin badaki phongot ki basong de madan kilami biang hakandai lal banyaki ki bampat yo ya ka COV kalaya thuru babun ki bam dehak banyo ya ka COV henry ki yo kumta na kalyang ka kanhun kala kani no ya ka COV na ki namar baki shushna tu ya ka epic tang man shuyo shong di madan kala ong baka kpo akam abshita yo henry ka dawa man kasngi kumta ka sarkar ka de ban le kloy ban aino ya ka COV shakini ki bampat yo knang bakin yo ban shong di jingde hapo muda te paralok dakito ki Khubor ngila poy sha ka bakut
tat hadu bangin day siyam biang pat hakaway ka Taïew. Ni ay kublay kapor Jong pi kublay shibon.